jingpule baman kasmi. Kajingpule na kitabu Isaya nong itu lupa kalenong kabasau po kad khod iway hado khadway. Do pentengen yaw pa junga ublei jungpi uong. Do kren pentengen ya ke Jerusalem pa do berta ya ke ba lakon ke jinglong rau jongka balamap ya ke jingpam man jongka. Kalayo arban ke jingpen shitom na kakti utray na marki kamsniu jongka baro. Kaway kasur kaperta, hari ganja do penkre kalenti na kabenta utray, hari siap tu thau kalenti ba kababeng na kabenta ublei chungi. Ya kathem baro ensa pendam, yaw lumba bad ulumren baro ensa pensendam, tika kendo kabakhoru khoram, kan samadan bad kijaka kibasok rod, kin sajli. Hangta ya kaburam utray ensa penpau, bad kibriu baro kin sa yoi yaka, nabaw try ulakren dala kashintur, kaway kasur kahukum, do perta, bad ngala keli, yae ngan perta, baw kun benriu baro, ulong uplang, ban kajing bhabriu jong u tangkum utiu klaw. Uplang utulor usentiu ujulam, hababe kal utray, the shisha uplang ulong ukun benriu, uplang utulor usentiu ujulang, Henry ktien Blei jongi kande junom bhor. Khilet kiu sha ulum bakenjang, phi ubara kakhubor babhash zion, do berta jam tinge, phi ubara khubor babha ka Jerusalem. Do kirkait klemjing shapting to ong ha kishnong juda, hangne udon Blei jonghi. Hakmi utray kenrat uwan da ka borpa, uthom na phang da ka ksangti jungu, kane hangne ka bainong jingjob jungu, ki khusnam thma, ki yait hakman, kum unong sharai unpsa yala ki langbron, unlum lang yeki da ka ksangti, unra ya ki khun langbron, halasha dem, but yalam suki jai ya ki badang ai bun. Ktien jong utray. Kasam kandai pun riu berkhod iway hadu lai, but chipo hadu khat lai. Dur wai ke jingrwai bathmai how try, dur wai how try phi kaperthei baro. Dur wai how try to kurkhu ya ka kerteng jungu, to penpana man kasngi ya ka khubor babha, bau ula pen im yingi. Do penpana ya ka burom jungu hapdeng ki jait pen riu, yaki kam phla jungu bagi pait riu baro. Dopen bna haki gentle utray ulong usiem, ulapin skem yaka perthei kan omki, unsa bishar yaki jait pen riu da kahong. Do ki bneng kin kemen do ka perthei kan shat kemen, do ka duriaw kan kerhu, bad ki basyong haka baro, do ka lum kawa, ban ki badon haka kin shat kemen, ki ding klau jongka kindri sa kemen hakmat utray, na ba uwan ban bishar yaka perthei, un bishar yaka perthei da kohong, bad ya ki jait pen riu da ka jing shisha. Ka gospel kat kum Matthew bukhuit lenong ka bakhat pra, kad khot khat ar hado khat saw. Kum do piper khat shapang kane, uway ubriu udon shispa tali ki langbron, bad ka way naki kaja, hato un no ya ki kendai, halum ban len wad ya ka bala sakma, lada ulab ya ka nga ong hapi, un kam sngok men ya ka ni ka way, ban ya ki kendai, ki bam shem sakma, hagaju ka rukom ukpa jungki, uba habneng kwa
Bawat iway na kine ki baren in jot no, ka gospel chong utry.